haka program kmi biang nakikot khobor mentakasngi kasipau terik unai wing arhajar arpawai ngin pechwa ya ke headline nakakot khobor jong umaupor penurlong ya ki jingdawa hapo artayo ne ngin lech sha high court nong hikai SSA kop ya tainia u president MSSA SSA ya u menteri katnat pule katkum kene ke khobor namar baki nong hikai SSA kim shimlayo ya katulap ke jongki nakaliang jongki nong hikai hapo kelama MSSA SA henin kasngi kila pelong ya ke jingilang pajba hamadan student bandawa nakasorkar baka deban pelaitno ya katulap ke jongki lane kila buru ya ke kendon balada kasorkar kam pelait ya katulap kin lech no ban ujor sha ka ying bishar ka second lead ke jingyo district kamdei nanga ne ibabrol nrei dei na kipajba kamut tang balapli district labiang dang don kam ke jingi trelang kipajba medba katkum kene ke khubor nakaliang jo uba medba ubadei u MLA jong kamairang bat kumjuru kum u lampang ke ying dorbar ke jela ulaong baka jingyo distrik kamdei tang na u lane na uba brol nrei dei na kipajba bat ulaong ru ba ka jingpli ya ka distrik kampat biang nrei kadang don kam ya ka jingi trilang jong kipajba nginya pejpat mentano pejngor dawa hiar syuki ka MSSA SA ya u menteri katnat pule ka jela ka sorkar kam thia thai life sauklur shibnai ka tulop no hikai SSA kani ka khubor headline no pengaru kelapan i halor ke jing bom yo tulop jong kino hikai school SSA hakaba kila dawa ban hiar syukino ya u menteri katnat pule puthi uba lakemen rumboi bat nakaleng jong u president jong ka MSSA SA kabadai ka kunhun jong kino hikai SSA kalakop ban yatainia ka second lead on pensitom ya kiba INOC bad di jaka hakaput ke jing penbait put Meghalaya Asam katkum uput kihima khasi CEM katkum gani ke khubor nakliang jong chief executive member CEM jong ka khasi la autonomous district council ulaong ba ke jing ya penbait put hapadeng ka Asam bat ka Meghalaya kadai banlong katkum uput ubaki hima khasi kidon hapo kane ka jela khamtam haki kaput bat ka Asam in pejpat na unong sajima hapadang ka jingknyum ya ka kerteng menta on pli ya ka district ba thamai katkum kene ka khubor kelapan i banakleng jong kipajba kila priang sungupha ya ka jingpli ya ka district ka ba thamai henry kim sngo ya hapat ya ka kerteng ka balaai na ka benta kene ka district ka ba thamai hakabala ai kerteng Eastern West Khasi Hill District kabadai ka headquarter Hamairang tenak liang jong paiba kilapan pau ya ke jingknyum halor ke jingjer kerteng jong ka sorkar ya kene ka district ka batmai daka Eastern West Khasi Hill District ka second lead aipor artayo ban pelaj ya ka tulop UCM udai ban shimno ya ka tnat pule puthi na uba rumboi MSSA SA kene ka second lead ru kalapan pau banakaliang jong kinong hikai kila aipor artayo ka sorkar bakan pelaino ya katulog ka jongki bat kila buru ya ka jingdawa ba u menteri rang ba ka jela u konrat sama udai ban pej hino ya katnat pule puthi na uba rembui ka khubor first lead na urupang omtang ka petrol mereka umpniang bam ka kiudor palat arsya katkum kene khubor kapen i baha nalor ba ka jingkiudor jong ka petrol ka umpniang bam ru kala kiudor ka second lead syakem san barak bor ya ka bolero pick up na lumshnong katkum kene khubor kapen i bah ka praterik menta ubnai kirunar kila rakbor ya kawai ka bolero pick up henry kamhadin layo ban kem bat plai no da ki pulit na deng chenrum menta to ngini pejpat na ki kot khubor phareng ini sedang shwa na ke kot khubor u Highland Post jokes
Memes on East and West float social media. Netizens mock government for wrong compass. Kat kum kini ke kubor ke peni. Ba nak lejeng pai ba. Kili ya keren syutia la ne keren thamula sharum shaneng. Halor ke jingjer keteng jong ka sarkar ya ke district ke Batmai ke badoni ke headquarter Hamairang da ka East and West Khasi Hill district. Kila ongru ba ka sarkar kala jeri kene ke kerteng klem da pendenkam ya u kompas. Kila donru kiba ai jingmut ya ka sarkar badai ban jer kerteng da ka Central Khasi Hill lane North West Khasi Hill district. Kala ban pen mau ba menta ka sengi nak leng ka sarkar kan sapli ya kene ke district ke Batmai ka badai ke headquarter Hamairang. Hak ke kubor halan pus la pen iru ya ka dur jong wei na kinongrab u nanandro bimarak u balayo ya ka khusnam pat mashri na u presiden jong ri India u Ramnath Kovind mentang ini page pat na ka kubor jong u Guardian. Solution should based on historical facts, not give and take policy. CEM. Council ready with 15-page report on Assam border issue. Katkum kani kubor kapen i ba nakliang jong u chief executive member jong Khasi Hill atan District Council ulaong ba ka jingi pen bejput hapdeng ka Meghalaya bat Assam kadai ban yai katkum ka history omdei da ka ba syia ai lane shimno ulaong ru ba nakliang jong ka council kalapen kre yiki kot kisla ka ba khat san page halor kani ka issue border hapdeng ka Meghalaya bat ka Assam. The second lead implementation of 50 years old park on Umiam Hydro Project. KDC panel to consult legal experts. Katkum kini ke khubor kapan i ban nakliang jong ka district council kan saya selok ban kinong sajany hakabiyadai bat ka project boarding ka Umiam Hydro Project. Namar katkum ka district council hakipor ki bamensua kaladon ka jingyasan agreement hapadeng ka United Khasi Hill District Council bat ka Assam State Electricity Board ta kumta nagleng jong ka council kala banjur bahkan saya phaibiang syakane ka jingyate kular bat kumjuro halor ka jing petrekam ya kane ka project penmi boarding. Ngini page pat now long time KDC one state map based on Hima territories. Council upset with state government over non-representation in border panels. Katkum kene ka khubor ka pen banak leng jong ka district council ka kwa ba ya ka sarkar jilla kania penbait ya uput usam bat ka sarkar Assam da ka bapet ya kikot isla jong ki Hima hakaju ka por ka council kelapan pauru ka jing snodiaw halor ka jing bom khot ya ki lane banya don benta ha ka kenhun na ka benta banya penbait ya uput usam. Ini page pat ka second lead SSA teachers protest against salary backlog. Katkum kini ke kubor kelapan i banak leng jongki nong hikai SSA kelapan pau ya ke jing persya ke bejur ya ka sarkar jela halor ke jing bom ai ya ke tulob ke jongki katu nilapoi syaka bekut jong ke program kemi biang nak ikut kubor ngin saya kenduk biang kublai shibun kublai shi hajar ngu.